Ka shithi ka baningkong upol shiki Nong Korinth. Dalanong ka bakandai. Nga ngamlong ba light Lord. Nga ngamlong apostle. Nga ngam shimla yo iyo Jesus Christ uba utrai jongi. Pip himlong ka jing tray jonga ha utrai. Lada ngamlong apostle haki way. Henry hapi lele ngalong. Namar piken pilong ka sharp ka kam apostle jonga ha utrai. Teka jingyada jonga hakita ki baya keli nga kalong kane. Hatungim dan hok ban bam bat bandi. Hatungim dan hok ban yalam keleng ya ka tengah ka balong ka para bangek. Kumbale kita ki wei ki apostle bat ki para utrai baru kefas. Netang mangahi baru Barnabas. Ngim ya dan hok ya ka ban laj na ka batray jing tray. Uwei uba julet ya le thma menu uba bam na lade. Uwei uba ju thong briso baru bam ju bam na usok jongka. Lani uwei uba ju ri ya ka belang ka masi baru bam ju bam hi na ka dot jongka ta ka jingri. Hato ngakren ya kini ki eke ru kum karukom brio. Ka hukum ru kam ong ya kini ki ju. Namalatho aka hukum Moses. Menum kum ya ka shinturu masidam uba yu ban klur ka ba. Hato U Blei sumar tang ya ki masidam. Niu ong knang na ka benta jongi. Latho na ka benta jongi ken. Na ba uta uba lur ude ban lur haka jingkermen. Baruta uba klur ka ba. Un klur haka jingkermen ban yo. Ladang ngiti ngilaya bet hapi ya ki eki bakenjaman sim. Hatu kalong ka ba bakla. Hatu kalong ka ba kraw Ladangin ot ya kita ki eki bakenjado jongpi. Lada ki wei ki yo benta na gani ka hok. Halo jongpi. Om kam day mangi. Henry penban ngam shimla penmento ya ladi. Dakata ka hok. Henry ngia syak jem ya ki eki baro. Yo bangi penwet ya ka gospel o Chris. Hatu pim jutip. Bagita ki bayatray ya kita ki eki bala kentang. Ki yo laga bam. Naga jong kata ka ying mani ba kentang. Bat hakita ki ba ya ap ya keduan. Ki yo benta bat kata keduan. Kum taru utrai ulabu bagita ki ba ya lape ga gospel. Kin yo imken na kata ka gospel. Henry ngam shim lapen mento ya lade ru Nagini ki ru. Lemne ngam shim tho yagini ki ru kanang ba on le kumta hanga. Namar nga kham sngo pa ban nyap. Ban ya ba unu nuru un yo pen le no ya ka jing le kemen jonga. Namalada nga yalap ga gospel omdan ka daw ka jing le kemen nga. Namar ya kata ngaman se ban le. Akordet ya nga lada ngam yalap ga gospel. Namalada nga le ya kani dalaga man sngo pai. Nga yo ka bainong. Henry lada dalaga man sngo pai. La IT hanga ya ka kam jong kata ka gospel. Ti ka ba kumno ka bainong ngan yo. Ba habang ay tu khana nganyo penlong ya ka gospel o Chris klem da pendon kam ya kata ka hok jonga ha kata ka gospel. Namalang along ba light lo nya ki bri baro. Penban ngala penlong meraw ya ledi haki baro. Kenang bangan yo penwan ya khambun. Te haki jiu ngalale ya ledi kumu jiu. Kenang ban yo penwan ya ki jiu. Haki ba hapo ka hukum. Kumba hapo ka hukum. La ngahi ngamlong hapo ka hukum. Kenang bangan yo penwan ya kita ba hapo ka hukum. Haki ba klem hukum. Kumu ba klem hukum. Om bangalong ba klem hukum ha U Blei. Henry hapo ka hukum ha Christ. Kenang bangan yo penwan ya kita ba klem hukum. Haki ba telot. Ngalale ya ledi kumu ba telot. Kenang bangan yo penwan ya kita ba telot. Haki tagi beriu baro. Nga penlong ya lede ki baro kanang bangin yo pen da kumnu ru ya kino te ki baro nga le naka benta kata ka gospel kanang bangan yo long ubaya yo benta lem naka hatu pim jutip bakita ki baya pet haka jing ya pet thong ya pet baro ken henry tang wei upriang ya ka price to ya pet kumta ba pindup yo te uwei po uwei uba pen usha eki baro maki shisha khnang baken yo ka pansnget baput henry mangi ya ga bamput ken nga namar kata nga phet kumta ken om kumba da ka ba artatin kumta nga ya tenra om kumba ba shoka ya ka sun henry nga penshitom khop ya la ka met
bat ngayalam rau ya kakek. Yok ba kumnu ri kumnu andalala ya lap hakiwai ngan jalong ya lede yo bala kentaj no.